The jing don kam nong dwai nong yasai. Hagapor jong ka jing jot, ka jing bomman, ka jing jilay ka pop ka sang hagari Israel. Haga jabri Israel blay wat brio. Haga kitab Ezekiel nong ba arfu ar ka khot ka balay po pin Shem. Bau blay wang alawat yu brio ban yang apreng ka jot ka pra. Bangan pen jot egari. Ya kanong ba anray ngam Shem kalong ka ba pangnot pangmansim bau blay Shem brio. Haga kitab jong Isaiah nong ba sanpu kendai ka ba kandri ublay ulas ngop khala. Namar bamdan nong dua yasai. Hadu menta mane ublay wat ikinong dua ikino yasai. Kadang ka jingjot, kadang ka jing rasong jo ka jing sniu ka jing bamman ka perthai. Ublay khot yang arfi su ka jing dua ka yasai. Hagas nem kat nyos pa arfu nyo ka kanun jet ben ri Moravians ka balang ka berenang ta ka men rus pa ngot ki banget. Kaliyo sngo ka jing khot jublay ban sedang yu kentri jing dua. Ubagi khot 24/7/365 prayer watch ka jingdwai ka ba arso kanta si si news ni sitayo ba lai spa represent si ha ka si snem ba kani ka jingdwai kala ne palat si spa arbusan snem ningkong sabu prangot ki wan ban sedang ya kani ka jingdwai aran ngot ki wan dwai ka sikanta malagasi lapan ki ke samala lapan ki khnaret ba kini snok ti lang ka jingdwai ba ka jimi na kani ka jingdwai kalong ba kani ka balang kala im la the umur sema ko la pankhi ke mensem yala bagani ka balang kala pha missionary tangha ki arbusan snem palat bani ka baki pha ki balang kristan Europe aki arspa snem barga jingmi ne ka jindwai kolong ka bakhra hallelujah what seems stingy ka jindwai blai kwa ban plong yepi barangai ki nongdwai ki ying sem ki badwai ki balang ki badwai ki ri ki badwai tingin yang apreng juga jat ka pra ban dwai ban yasai hagiri gesni im ka jim juga jindwai hallelujah Kaniri ke por ke badon kam hadu gada gada ngim kisi joga jimpende eka julupa joga Bible ngim kisi basniu kisi ke badon kam palat lapanim la khot yang ai fi khnang nakam da bukum ke por tungin shashkor yega jing khot jo blai priang yega jing khot jo tra shashkor ke jing khot jo blai hake kardeng jisu kris na kar khui bi baro kum ke kanon Moravians ken shashkor ke jing khot jo tra shika jindwai hake kardeng jisu ke jing persle umsibugo kalor kat bat fi ka ba shashkor ke jing khot jo tra Amen.